book pales kawan ra shapi ya ka kod yara papura ka General Studies Paper 1 pinkeng aktiari lade na ka pendaki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4 phila ban yo ye ka na kidukan kod paro ha shalong Kaseng ki nongtre Asha ka Megale Asha Workers Union MAWU manta kasi ka lather ting e ya umentri ka koi ka khia ka jila u James ke sangma halo ka jubam ka jong u ya ka jingkli balabo do MLA ka nongpo ba Meral Bonds im hapo ka yeng dorba thawan halo ki jing e ki baide ban ki nongtre Asha la ban pen ken mau bakane ka seng ki Asha ka lapan long ye ka jinge khi ha ka sautari kuleber bandawa yala ko hong jongki na ka sarkar nakaliang kaseng kapan pau ya kajing songo yo MLA ka nongpo constituency ba Meral Bonds im ubalshim kia banyasa haloy ka ni kajing e jongki habakren chikilat pathai khubor hanong po manta kasngi u advisor ka Megale Asha Workers Union Soni Kharjana bat ka president jong kaseng ikong Mira June Mersing kilong bakim hun satie ka juba balaai da u James ke sangma mentri ka koi ka khia namar bahadu manta ka sarkar kadang menti ban pe ya kajing e jongki nongtri Asha Megale Asha Workers Union kalami pajba hak sautrik jong banai March 2000 arhanti hesulong bania ya karali bandawa ya kapisa ke jongki Asha bat kumjuru kejingdawa kalau na kebantaban penkiu ya ka fixed incentive ha kabade bat na kalian jong state government na kalian jong state government di ka hadu menta kadang siu hajar tengka ya ki Asha ha ka sibanai ka bangun rew tengka Tenrai haka nyom tarik pat haka session hadin ba UMLA jong kanong po constituency ba Meral Bonds im ulara ya kani ka issue ka jongki Asha ka jubab ka bangiyo nang ni haka ba health minister uong ba ki Asha kinom duna ya ka nyom hajar tengka sibanai haka jingyo ka jongki dia kendiak ngapa ban pensai halor ka bayade batane ka jingyo jongki Asha kalong kadon abenda hajar tengka kiyo ya ka fixed incentive haka bayade na kaliang jong state government nang tapat hajar kiyo ya ke insentif kabadai na po ka central government. Tiya ka ke insentif kabadai na kaliang jong ka central government hi ki Asha kinom yo fix ya ka namar ba ka dai ke insentif. Pada ki pep iway akali i ki kam kamut lada ki aksan ni ketuga kam kin sa minus no ya kapisa. Tiki babun ki Asha hila kumno kin yo kumba khasan spa tengka na kasi banai. Tiya nang taru na lor kata ngi don par sa akli ki insentif. Kata kadai si hajar ka COVID incentive from the central government, but si hajar ka COVID incentive na kaliang jong state government. Teladani ken lang he kita barok ko ru ki Asha ka jingyo jong ki Asha kadang long tang ru hajar tengka. Kampat boy nyo hajar. Di hakabya dai bat ka COVID incentive lili kan ne kalong temporary na kabanta jong ki Asha. Lada COVID udang don kamut ki Asha kinyo ya ki incentive, but lada COVID undom don shu kamut ki Asha kinom la banyo ya kan ki incentive. But ia kan ikut COVID incentive, hakabya day but ka central government ni claim yo asu ya kana du jong ubnai December last year. Ngimtip kidang siu na em namang ni claim yo kano ko order hakabya day na kabanta kan ikut COVID incentive. But kumjuru ya kan ikut COVID incentive kabaday na kaliang jong state government ru last payment kabaki Asha kiyo kadai na banta jong ubnai December jong uslam hajar arkuai. Ti ngi kwa mo bangin tip bana kaliang jong health minister hakano korukom iken kejingken na pat iken ya kani kejingken ba ila ban permi ba ki Asha ki yo hadu nyo hajar tengka sibanai nama ka kam jong ki Asha kalong kamdei ka ba ki la ban yo lo dia barokhat ki kam bakin la ban pelang ya kani kepisa sinyo hajar tengka haga sibanai kumju kidon hani ki points ki bana kaliang jong ila karan i ong ba Iway i Asha i day bang tray lane banpet ya sispa tali kilong yeng. Iway Asha i day banpet na banta sispa tali jong kilong yeng. Jena banta jong kaneng iso ban o. Baki babun ki Asha jong ikipet ikilay spa asal spa tali kilong yeng. Dia kamut kila kendu jing hi kakam kala kia sebab palat namar ke jing siuru kaduna. Tingi kuat bana kaliang jong health minister un ayah ko order ya baro khat kisnong ki bala cross ye kine ki sispa tali ki total house number ba unbu no ki Asha kat kum ka jingdon jong kine ki numbers ki ba ma u la ai jing hen
Lada kasino kandon kumbalai spa aki total house number ingkar padi ubu un ailo ya ko order banbu laibut ki asha hako kasino kenang baki asha kin khamsuk bantrai kakam. Hang tu ulak batai ru halor ki skim ki baki asha ki sadio. Kini ki skim ki baki asha ki sadio kide ki bawan tang na kaliang jong ka central government. Kimde jong ka state government. Kabanokong hung tu kadai ka reproductive and child health program hang ne utho nyo ukran nyo hajar henru spa sampui tingka. Tena kaliang jongi nyem sothu ka nyo hajar henru spa sampui tingka. Kandai na banta jong iwei asha ka shi banai ne kandai na banta ka shi snem ne hakano kador. Namar hak biade berkene kalong lengba jong ka jingdon jong ki beneficiary. Ya kini ro kile dak family wise. Te lada mdon ki beneficiary hapo kasnong kemut ki asha kin nomla banyo baro shi snem ru. Te hamne kadon ru sa koi ka points ka bai ai ha ka biade berkene ka health system mo ka balong shi ka aspa tingka. Te ha ka biade berkene na kaliang jong ki asha ki badon hapo ka megalian steady ka hadu menta nginom padio incentive AA ya kane bat nim patip AA hiru halor kane. Te sa koi pat ka points hangne kalong shapang ka non communicable disease NCD. Hangne uto anru pau tengka ukran anru pau tengka. Te ya kane ru ko bantip ka de anru pau tengka kana ka dur shi banai ne shi snem ne kawai ka sibak form ne. Namar ha ka biade pat NCD ngidon ka sibak form ke baki asha ki haban le house to house. Lada ki pendap kawai ka sibak form ki yo shi pau tengka. Henreina kaliang jong health minister per ukran bau ong henru pau tengka. Ya kabut ngim tip kene ka pisa yo lese de na kaliang jong sarkar kala ai henre de baki ya penjak ki bang klep maki ngim tip namar ke bangi yo anak kaliang jong ki asha kadai tang shi pau tengka. Ya another points kadai ka communicable disease. Hangner utho shi ha ukran shi hajar sampau tengka. Te ha ka bedai bat ka communicable disease kadai kum ki baki asha ki haban le ya ka malaria ki haban le ya ka TB. Te kabut lagi asha ki de ki dots provider ki bangi ong ki basu pendi dawai TB yang nongpang. Lada ki pendi dawai TB yang nongpang ka songkat kum ka kus ke jong ka balai banai ka ne ka bandru banai. Ha ka baki asha ki la banyo incentive balai spading ka. Te rei hang ni pat te kham kam ru ha ka bede ber ka malaria. Lada ki asha ki collect iwei blood slide kinyo shi pau tengka. Iwei pasien kinyo shi pau tengka. Kamu lada amdon unu ubriu ba ai ki asha ba kin shim ya ka bu un shim ya ka snam ka jong u banle na ka banta ka ne ka blood slide kamu ki asha ki nomi office ai ru em. Reina kaliang jo health minister ula mention ba ba communicable disease ka dei shi hajar sam spa sam pau tengka. Tena kaliang ki jongi ki asha ki bateri ya kene ka kampat nim song thu kan kene kalong kumno tingi ko aban tip balada kalong si hajar san spa san pau tengka katno kalong kejikul ku na kabanta jong ki asha namar ba long kamdei shu kador ka si pau la yo kan hadu si hajar san spa san pau te khendiat ru ha ka biade bat kene ka angidon ru ka memorandum ka bangi submit ya health minister men si sau tere ka kasi ka bangi yele ya derali shapo shalom ka points ka bangi akran ba health minister ka bangi stick ba ka tugas ngi ka dai shapang ka ba un pen kiu ya ka fix honorarium jong ki asha ka balong nriu tengka sisni syakalai spa tengka kata kumbalai ong nadu mene ka dai ar hajab tengka ha ka shi banai di ha ka por ka bangi shong meeting ber u shapo secretariat u snow tu ka jing ko ajong ki asha ka demands ka jongi balai jongi mi surok kata kalong ber pen kiu ka demands ka jongi kalong na kaliang jong ka state government ba un ai ni na kan nriu tengka syakalai spa tengka ha ka sisni te ka ba pen songsi pat ban i halor ka jing kran jong u hapo ka session pat u ong ba mdai ban nget ki asha ba ka bainong jong ki kalong nriu tengka nriu ong ba ki asha ki yo sau hajab tengka ha ka shi banai te na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union ni pa ka jing kublai kerpang sha health minister jongi uba James ma ba un ba ulala ban ai ka ya ka sau hajab tengka na ka banta jong ki asha bat ni kwa aro ba un ai no kham kloi ka order ba un siu no ya kene ka sau hajab na ka banta jongi khnang ba kan no ka jing ku na ka banta jong ki ba bun ki asha ki nang la ban trei kham ai ka ka kerteng jonga kadai ka soni kharjana ngabat ru ya ka ngalong ru ka nong aibut ha ka bai dai bat ka Meghalaya Asha Workers Union ke ha bangi penpa bat ni phai sha ka jing kren hadien ba ka assembly ka ladap ha ka nyong tarik jong na jong tau bana kata ka dai ka singi Monday ni so thu ba hadien ba ka jingli na MLA jong nong po iba Meral Bonds hadien ba ka jingli shphang ka jing yo na kam ta ki Asha
Tingi so thu ba u health minister ula juba bada ka jing juba ho ni so thu ba hang ni ula pen pau baka juba ko jo kolong ba ha ka introduction na ta ke sha incentive kan dia na juba ban ni ini benta. With the introduction of the incentives from the government of Meghalaya, and ASHA is guaranteed a minimum of rupees 4,000 per month, excluding the incentive under NRHM, National Health Mission, which are performance based. Tingi su thu bahang ni tang ka fix honorarium ka jing shani so benefit ya kani ka jing tho na ka reply ka ba health minister I ha ka tu kasngi ni su thu ba kajinyo jong ki ASHA kadai 1,000 shibana kumbong la pan pa hang ni ti inring ni su thu ba ni keman ni kajing kran ka jong u ba la kalong ka ba shisha la kalong ka ba sha ni la smut na e ba ki ASHA ki yo 1,000 shibana inring pose ba ni pa shisha sha kajinyo kam dai kumta kam dai 1,000 shibana inring ni su thu ba hang ni la da uong bo la palat ya ka 1,000 shibana le na do menu la implement ni kani ba la do la implement ru na do menu la sta namar hadu kat menta ki ASHA ki tempat yo e ka 1,000 shibana namar hang ni ula ban hiru ba excluding na ke NHM ka badai ka performance basis namar ba shisha ki ASHA ka dai bo ong na ke NHM ka dai be ka performance basis ka ba mot ba la kile e ka kam kalong incentives la kile e kam ki yo la kile e kam kinen yo tingi so thu hang ni ka tu ka arjar ba ki ASHA kini chamadan kini kiya ekrali hakal haka sauter jong tau benai kadai na kada ka tu ka arhajar ma kiyo shisha thik ta arhajar shi benai kata ka bambala de kitrei ru ini kitrei ru lagi pang stor kinyo be kata ka arhajar henrei habalangi divide pada do life house ni kalong tang henrei kondus ni ya le se na uhat department henrei tingkashi sni ti yo le se na kaliang jong hal ni so su thu e kani na Maria lesing ngin nang ban khen re otherwise ni so thu ba kane ka jing ai jong o 8,000 ka dei ka ban rit tin ka shi sni ndei bangi gin le la sha ka ki ASHA ki le la sha po ka sha surok ko no ngin shu tho